Ka jing tho bat ka jing pan pao chong wei rong ba uba scroll mau do po gidan san social media da ka bong kum ni lada ka VPP kan yo wot palat ya ka lai pon san lak ha ka ni ka by election ban wan ngan sange no ban kan tho ya ka jing thok ba jing pan bit ba jong ka han rei lada ka yo apo ka lai pon san lak ngan tre si tom shu ban rung si kan don kan shrot ka briu hanyo trem ban penchai pat ba ya ka jing cha ha ka bai dei bat ka char kadar namar ngatip sai lada ka VPP kan job ru kan job salit da ka rem salib ngalai thul upateng ru ha ka MDC elections baladep ba kam ye per than ngaong ha JDC saw hadu new ke JDC khat ar hadu khat saw compare wala don ki bakan tho bat penrem nya namar ngatip sai ya kani lale da ka jing pata bat hikai ke media cells ka VPP kumno ban penbang bat penbi yaw pat ba ka ba ju pelong ka review meeting man law banai bat ki yoru da ka jing siu ka ba he na ka party VPP ka jing pendon kam ka VPP da ki literate youtuber ban pen spriang ya ki kam pen bit brew jongka kan ompoi ai ru namar ki ne kila shuturiap kum gitu ki sipai kman ha ka portmang kani kadai ka jing kan tho bat ka jing pen pau bat ka jing kren jong u ba scroll mau do hapo ka Facebook jong u ka bo lo tho persya ya ka sang voice of the people party VP da ka ba ula theu lane da ka ba ula anta ru ya ka jing yo wot da ka ba ol challenge ru ya ka jing yo wot jong ka sang voice of the people's party VP ha kene ke elections MP lane ka ka by elections MP ka banwan nak benta ka Wan Chelong parliamentary constituency